bangan yo kendo mar khmat wow ko dor pha breu long kum ha jing pos neo bangan yo ya pi ngan e len tar kisni riam ka bet ru ka babes tek kum Bollywood actress dor pha breu kum puri blay kum ma pi ngan siam cha ai kum putih kula pasau den sho bet ya kirang kenrau tang bat pi nga kwa pom dau ya ka bot perkhan jong nga pi pin lam rau Sapi pha brio shisha ngam tip la no pat gan yo khya phi ko pas tiu jong kari khasi hip hip bin kiss ne do abale phila pe chabe yanga shaman do cha diang ban pe chi bang phila khring khmat jong nga nam pat tip ngan do ni yo dor jong phi nga kwa ya ro ban per khat cha wei ngam la ka ching e na phi nga kwa tang ding snow ling a bangam pat yo ban kla ngada krang shisha ba pin lam i jonga met ka phat ru ka ba jam ba ya ha bat son ching tem dor bha breu ba kham phla phila aja du yanga man ka por ba nga dm hi reply kum ju pin slam ngala dot ka jing kermen akawai ka snia pi ngan sa yo